Sempat ni priang sahabat aku beli pi barok perlok pi jongai ke balong kinong support kinong kerjaan nyu ne channel jongi. Hai, kalong sisa ka bas ngosi bat ka pen pai Dohnud sisa ya ka Dohnud ke jongi HADUH kata ban yo i baki hab ke ba ki balong ki khun jong kari bat ka jai pen riu ke jongi. Ki balong ru kum kata kalau wei ya kari khasi bat jai tia jongi barok wei bakin tia lang Ktah kumne Hamadan. Iwei hadin iwei pat klam don su ka jing im lane ka men sim hapok komat ke jongki banyo i kum kini ke jing jian ka por kapan ngosi kapan ketang bat kapan pai kam tam ye ki Dohnud jongi kum kari bat ka jai pen riu hi barok awe kam tam lele ye ki long Kmie jong kari bat ka jai pen riu hi ha ka ba ni la banyo i bat bat sakhi lagi jongki khamat leng ba jong ni we i long Kmie i badai we ni ki he pulit ha ka pulis department on ngila ban sakhi bat banyo i lagi jongki khamat kanu ka Ktah ya ka Dohnud jong kilong Kmie kham tam haba kum kini ki jingjia ki basngosi ki jia kham tam lele ya ki khunhap ki baret ki bompat tip ya ka e ru nei sabur mo pan ka jang si simlo ka jang si ta simlo ka jang nei sabur mo pan ka jang si simlo ka jang si ta simlo ka jang